play pi baro ngi priang sngobai pi sha kan ka program ndakas ngi ka balong ka program ka bakam kerpang bat kata ka dei ka veterans day but hakan ka sngi ngi yo ban kin ma buram bat pen pau ka jing sngu jungi ya ki shipai ki bala Shong Thait nakakam bat ki bala IT lot ya la ka jong ka jing em met bat men sim ban yada ya kari bat ka jat pen riu hi baro ka we bat ngas ngo sarong bat sngo kemen shika dai ban don lang bat ngi hang ni bat kap tu kat ni ki rang ba ki bala Shong Thait nakakam ni don hang ni ya i ex subedar Ishan Manik kurba i bala Shong Thait na ka Assam regiment house name shajar khnai spa khnai pun riu bat i bala trei ha ka ni kakam la arfu house name se phila ban batai yangi ke ek ba pen long pi ba pen join ya kani ka kam ka jong pi but pi long kum no like ka jing im jong pi ka long kum no shwa ba pen join ya kani ka kam shwa ban join ya ni ka kam ka jing im jonga ka long na dang puli hat ko por te nga don ka ta ka jing tmu ka ta ka thong ya bangan rung join army nen thong man rung ka kam sipai te kapor ko lang no una childhood mo kapor ka dang khana na sai don ta irada icha ban join army house nem kha thandai spa new fuar tengala join check ni ka kam army bat nga hadin mang ledep training khan riu banai ngas yo ni ka fast posting Jammu Kashmir hadin nang ta hadin khat South nem sayo karang Jesus kum uswidar ke e ke jing sngo ke e ka khubor ka phidon ban ai shaki khna samla lani shaki no ki brio ki ba don ka ni ka jing thmu ban rung shaki ni ka kam shipai ka jing thmu bangan ai ni ka long away ban pensulur ki motivation ba kin rung shaki ni ka kam shipai ka long kaway na mata banyadai kari hadin nang ta pat ba kilang berbor ki basmat ki bakongo pa personality ya ka ba ki tray bat kawai ba hadin ba ki tray ki yo ya ka training ka bebit ka babiang leng ba jing pendep ki course ki training ya ki kin hasil ni kin la ban yo ka promotion hadin ki yo ka promotion ka jing mento ya ki kalong ha ka pay ka benefit bat ki we ki jeng benefit ya kaba army navy air force kiyo like ang canteen electricity medical nang ta but kiwe di kibede baka benefit ke bakiyo kum ki defense Indian army navy and air force tik ba pi ong kita ki benefits ba pi ong dei ki kini ki benefits kiyo menta dala Shong Thait rune pio kini benefit tikilong equivalent na do badang tre but ado benda Shong Thait do kum ka medical ngiyo ado menta ka CSD facilities ngiyo ado menta nang ta iwe hadin ngilami nang tu ngila ban reservice mo continue ya kamro lengba nang ki nung ki form kiba form ya gani ka league ex-servicemen kumangi gani ka 7 trap Meghalaya ex-servicemen league ka bana silo lengba kita kalau ka guidance jingi banginyo ban tribia sa kurba ngashkwa ban kli phimo ha ka por ba phidang don ha ka service ki ding tenjo lani ki ding pingkyang ki ba phisem ha ka por phidang don ha ka service ki ding pingkyang ka bangadon na po ka kam service tu ko por kalong ba dengiyo ban ki detail bangin update ban pendep ka course nam ta ka promotion hakiti ko por gidon kadeng ting perkhat pernan yangi panghenap pen kre la kalong ha physical fitness la kalong ha ka return kum ta ken ba ngin hab long fit for ba ka tu nam apply ka tu ko ide nam ta ka life jongi nam ta ka promotion te sen ngleyo promotion ke jing mentor akal yang tulop kani katai kalong ngidon ro hang ne bat I ex petty officer radio is a DK Karnari Indian Navy retired submariner but ibala Shong Thait nakakam house nam shaja kandai spa kandai punyo but ibala trei ha kan yakam lakhat sans nam menta desa ke ek ba penlong ye phi ba pen join ye kan yakam lani ba pen rung sha kan yakam
Kabaningkong ti kalong ba mensua ngi dengya khna tu tingi le kaniga arfon rio tarik January ka Republic Day khatsan tarik August kadika Independent Day tingi le sipo ni garrison ground kin ili pikai ba ili march past ki Shipai mo te ka long itrat wa ka long discipline ti long ka ngali bos strand music into ti so to ka bom batem ki music ba kitem ki Shipai long ka long thrill ka long strand ha ti kata di ka we ma bangi si le kuntu Shiparlok ka ba arpat ka long ngasi mensuang si smart banyele hiking mo isi le hike stage po Silong Peak te na le stay tingi kini ki quarter jong Shipai ki Shipai Air Force im tu gen te katur ka de ka we ka long ya ka jingkwa ban ya join ya kani ka kam Shipai te ka balai pat ka de ka bang hak to ko por ngi ya kwa ka kam hak to ko por kam de ka basuk ban yo kam mo ti ngi khat to kani hi de ko we ka lat bila ban penbiang hai yang semua ke kumta ti sa hakapor ba pilayo ya kam pila interview pilayo ya kam pila kitiki piap lima re office kandeng piap ilin ki interview piap le pun ki aka shoba pinyo ene kam hakapor ba piyo ya kani kam but pika pila poi ka city ba piap ban let no nakasnong la jong nei piap let no shawai pa kasnong ke aka jing sngo go jong pi hatu pisngo temang la ne pisngo ka ika jing sngo go jong pi hak to kopor te ka jing sngo nong no ka jing long brio mo te ka don ka jing so si ru ka don te ka jing kemen mala yo ka kamon litre ru ka don te hadu ba ka jing so si ka long ba hadu long kumansyong no don ka jing ya jaw mat hayeng kam tam imei mo ukun le train no sha jangan sebom tip te kita gi long gi jing sha ken ba ni shem por ba mi na yeng ning kong te sa hadian pat kada kalalong you know lalong get used no te kali kawan la shulong get used no la ya standard baro hait pat te sa fidan khubor ne em ban ai man sim ya ki tukat ni le si kin don hang ni hapring jungi ki ba pet hang ni ka por ya kani ka program jungi mo phidon ban ai ka khubor na kam ta jung ki ya ki tu ki ba kwa ban rung sha kani kam ka khubor na ngahi kalong ba kani ka kam kalong ka kam ka ba manu ki ba don ki ba kata ka min sim idri ki ba don kata ka min sim ka responsibility mo ban tray man le nam ta yeladi nam ta ka yeng ka sem but bakin long physically fit kila ban le join ya ka kam Shipai kala ban de ka army ne air force ne Indian Navy ne te nga encourage na kaleng jonga ta encourage bakin ya tray kan ya kan ka kam tam mentali ka kam la jinjar ba ban yo ru te ka de ka we ka lat kalenti ka ba play lat bakila ban le tray lada ki biang ha kamet ka phat ka physical fitness te kita nga encourage ya ki young generation bakin le join te ki don em ki kum ki lat jingerap lani ki support phiyo na ki para Shipai hakapor ba phi dang tray lani bat menta pa de hakapor pila Shong Thait hakapor bading ya tray ningkong po bile ningkong mo tingi songi kata ka jing so kon ja mo bala ja mangila ya ja ni yeng don chati sari no way khamtam na ningi na po Shillong li na ni na po Meghalaya li ki duna ba te na Assam ro ki duna tingi kendo bat kiwi ki jaibun rio na po South ata na po North India te ndai ndalaya don to ka don ko we ka kata ka feeling te kata ka feeling ka balong nang batai ila long kum sipara ya ya stona ngimpecho utu di Kristen utu di Hindu utu di mo
tu di Muslim mendon syum kata kan niam ni mendon kerteng tingilong pai koi nge nge bam lang nge bam lang ke boleh nge lang te kata di ka company ba long ni nong India hi ni kibrio bar khat ni kibrio mo te kan niam kawan hadian kan te kita kijing sung Kumrishibun. Bat ngidan rohang ni bat ngi ya I ex hawaldar I buam merchang Indian Army Ordnance Corps bat ibala Shong Thait house nem arhajar pra bat ibala trei hakan kam la arfus house nem menta. Tisa kumbang keli la miki wairung aku apan keli phi ru kani ka ju ka jing keli ke ka penlong phi ba phi kwa ban rung hakan kam. Asngau ban ai kublei ya piru ya kinong snong jong ka jela bat kari barak kawai kum menta ka si Veterans Day bat une ubanai January ude ubanai ba kerpang na ka benta jongi Shipai bat ki public ro namar ka sautarik ka de ka Veterans Day ka santarik ka de ka Army Day bat arpan ro tarik ka de ka Republic Day ya barak kinong snong jong kari adei babu am merchiang hanong talang bat ngala Shong Thait na do arjar pra altre arpu sau sinem bat mentang along kum General Secretary jong ki Shipai ki bala Shong Thait ki Indian Army Indian Air Force bat Indian Navy ka Meghalaya Exercisement League Te sir kumbang itip ba pila batay hangi ba ngisong thu ba bat ya kani ka kam kum General Secretary jong ka Hinyo Trap Meghalaya Ex-Servicemen League nei te pila man pensyai ngi hang ni ki kum ki kita ki kam ki ba bat ya menta bat kum General Secretary ban pe ya ka welfare ki ki jing mentoy na ka benta ki Shipai ki bala Shong Thait ka banangkong ka de ka reemploy ban ai kam biang katkum ka kardan bat ka quality ka bakidan ka baar pat ya kitu ki Shipai bala Shong Thait ondala klat ban penyo ya ki jing mentoy ki ba pher ki ba ngiyo na ka central government kum ka pension family pension bat na ka benta kitu ki bala klat bat ka lokru na ka benta ki khun ki ba dei unmarried ki bam padan lok ila ban penyo ya ki jing mentoy kum ka daughter pension widow daughter pension bat ya kitu barang im kum ka bicycle education grants merit grants orphan na ka banta ki dependent nalor ka pension ki yo 500,000 sisnem kum ka grants bat ka honorary grants na ka banta ki non pensioner ki batre kum ba sansnem lanes prasnem ki resign hadlar ki problem ki ba pher omde ba ki phet ki wan da ka discipline da ka ba resign ki ong ka honorary grant ondala dap 100% snem bat la da jia ki ni ki khlat ta ka lok ka dan ka hok ban yo ya ka honorary grant ka bari saupupra hajar sisnem kum ka jing bam tumen bat kiwe te sir pila ban batay ngi ha ka por ba pidang don ha ka service dei kidan ka tu ka ni ki jingja ki ba pensa jing kan mau pi hadu menta ki ba pikan mau sa bat pi snow sarong pi don ka ta jing snow sarong namar ba pi nam ta tu ka jingja ka baja pila ban batay nga kawai ni ki jingja ka ba pensa jing kan mau ha ka jing in bajong pi ka banengkong hi arsin ha ka service kapor ka barang dan ha ka service image nga sitam bat idan hospital te nga sya recall ba syakot ban Pai haka operation hapo Sri Lanka operation pawan second time hapo Kargil ban image po hospital sakit ba bat hadok menta kata ka de basa jingkan mau yang ba banyak ka ya email jang ro ngahap be ya gari ban sef unang shaksnang jo gari jongi ko ble shibun ba namta kani ka jing IT lot ka jong pi pen pau shisha ya ka jing IT lot ka jong pi ban ya ka jat ben riu bat ya ka rihi baro ka wei ka pen pau ba kat no pi ya ka ri bat ka jat ben riu mo bat ngi sngo sarong shibun namta ka jiki kam ki jong pi ba
Ti ke pat ka khubor pa phidon ya ki brio lani ki khna samla kan kali phi ka ju jing kali kumbang la kali ki weru phidon ban ong ya ki tu ki khna samla ki bakwa shisha bakin tre ya kan yakam. Hoi, hausnem bangalaritar hadin arjar pra barsua ban ritar ngasai le eye training haki school baper ya ka sport ki kerja training kum ka PT drill but kiwe ki training kenang bagi kena kan rung hajabing ya ka kam ban phong uniform ban tur sakhamat ban selur ban rung hakam sipai bakin dan ke disiplin kumno ban khi kumno ban thia kumno ban dem but kumno ban long ki basmat ki basting but hadu mentara ngasai lei ki program ki baper te ngapen selur ki kena ngat yarap ki naga banta bakin selur namar ka jai beriu jangi kadang duna bha haka po force haka liang jok ki sipai na do ki air force navy but army ro te khamtam ki officer ki dang duna bha namada rung hapo sipai ki bon gelenti pat ki beng ngila ban yakun ya ki exam baper ban yo ya ka commission officer lane junior commission officer but ki non commission officer ro ki bon ki facility but ki lenti ki bala ban yakun ka kam ka bon rei ka jing yakun ngide ban hap kut but IT na ka benta bangin poi sakathong Ngidon rubat ngi hang ni ya ex surgeon Dolrich Maulong Indian Air Force but ibla Shong Thait nakakam ha usnam arajar arpo but ibla treiru hagane kakam la arpo usnam menta desa ngi shko ban kli phiru mo ngi ko ban tip shwaba phin join shakane kam mo kagane kakam shipai pitrei kumi lani ka ego penlong phi ba phin kwa ba phin rung shakane kam. Okay, kadang deh kena sekolah tu kopor, but kejaring kat bangai opuli gue kot ba nu breu balak palat kat prasne dia cuma ap jani kimi kipa, teka tak rung apa mensim junga bangat temu be ba por mengadap kat prasne mengadap ben yok kambe. Teka jaring kat ba inana jungi mo, ai jingtip ingai yang kedon kerali. Te ngalej, te kamde bangi hap apply, ngisulik rali yang lain bikum tu, tingi thok exam, dah ada thok exam. Nga syajit nang tu jing syajit ngi hable medical next day te hadin tu medical ki ong gin sa ai ka jing tip bang syajit nem ki ong sa phone huni number nga ngam tip kamut yu kam spairu ngam namar ngimdon bahing kam spairu atu kopor empat don karya counseling atu kopor te nga sulit namar bang ko akam tengah continue be jing puliru ta hadin nga phone yu taw number bangan kali nga syajit nem all India merit list te ka don ha po kerteng te ki ong pade up kin sai ka quality la da kam one ka quality up bet te ngayo hadin system ngayo ta quality te hadin kata hable medical biang te ka palat rubanai hable biang medical te ke de ha ta por bang adi ben siu ya ka fees jong ka second year jong graduation ru te ngong la danga siu hang tu la danga sajit no kam shipai pede kan sa sob e gitu pisah by college mo long wan na ka yeng ka ba paho pahe mo te la da ngam siu rupa la danga lech tu la danga sha reject hang medical ru ngam yo ban join show college ru tengah hap thok shi principal thok shi to application ngom ba ka batai ba long tam ta ti ngong okay te la da mem sajit mela ban wan siu piang tengah la so hun tengah lech tu shwaban lech ipai ong me kwa ne tengah ngong hoi nama IT bi hanga ngadi kun senang maroi nga songu shibun manta imdon chui paru tengah songu shibun bi ai lat nga te ngam tip kan jayu steru khasi maroi ngedan saupu arngun te kumta hit long ka kadan hoi ka jinglengo ka jing sayong ngain ba shani ki biru ki shalak ngam pat ju shong train ngam pat ju shong flight ngam pat ju shong jahaj ngam pat ju shong le hapo gauti por bangi sign nga kadon to jin thok kan mau ba you may have to travel by sea, land or air. Tengah sutenat, cuma kajasisha baru hak service hak airport ni mengayo ban travel but train but air but daga ship no. Ti hak por hak ni ke jing ya ti ke jong pi ba pi trei ke ni kam dai sutenat ha ban ngap mo ba pi yo shibun ke jing kai ro ne por ba pi trei ha pedang don hak service. Ti ke kata ke jing jalan ni ke incident ke ba
pensa jing kan mau pi mo ka ba pi sngo ba pi kan mau sa hadu menta klajudan ke ba pin sngo sarong ila dia Kibun mo ngatrai borok kenya munjur ki bedon ni ki Shipai borok kenya munjur ba larangi keren kan umkut mo kibun ba ki memories kan tending ngan chu mention tang artillery ngan chu yetu tang artillery kawi kalong ba ako first unit bangidon em ki ong station commander mo di boss bar ko ye ting lut are ngai I baro bad officer ban adong sidong ye ting lut ban la ong station commander ta hable be dong hable man ta hable no wood ting ong nir la long kum ble ngi mo la long la he ba kra ting ye be ting bro khait te ka jawi ke inspection gen kawan one inspection de ki wan command te haka last day inspection to one u CNC command officer commanding in chief jong ka command mo te ngi don hall ko he mo ka diga ngi agi Aisha ai to por tinga shukundit kansan ba uta u CNC u khat eu ta station commander jungi daka kerteng be long ngami tho kerteng mo u shom be XYZ mo come here du hab mare hangi uta station commander long he ma te long la ya ting lut mentau ngi kendit in bon CNC kenhit mu hab mare kala tengah ni hadu kan ni taka penlong ka kawi ke jik susuk long ba don be halor ya fi menuru but don be hapo ya fi menuru tingim de man sngu he nangim de ban sngu hanun ko porba ngi ditamangi mo tengah ngai I kata sakawi pede hakijing travel mo kijing ya jingyeng jungi hapo ki train haki no gi jakaro bangile jingleng ki don me ki ngerap lada phi shida lada phi bam sim para Shipai ngimde na Air Force tang ba tip badi para Shipai hapo railway station lada me yo ticket yelik book lang yo yelik lang mini habli chata yeshania hadu kata kadon chania kadon kijing teli kadon chania ngitip gidi mengirup uniform pirup uniform tiga ta ka ba penkan sa jingkan mau sai kumba ngi ba mene yong ba ngim itu muslim ngim itu Kristen ngim itu Hindu hakawe ke jingja ngilai wan met ngile jingle ngiwan met te ke la khang ka mes mo jaga ba ting ka pliang ru don chu dan stang gawe te lai ngut ngi don ngi bam la ju ka pliang lai bam tam win ka por long ade ka por khang te hadin kata ngasa ken mau ngasa perkhat ngom ba ade kini ki lai ngut we di Hindu, we di Muslim, we di mga Kristen. Ngam don kijing sungo ting ba mga jo. Maki kim kan mau ngam kan mau kan mau pa ni mga muslimen. Te kata nga pang kiba sa kan mau dum ta. Kani ka kam ka ajing hikai ru ingi ba ngim dai ban sngo per mo ngi ban long bai ka we ngi ban long teli. Te sa ka we kumbang la kelilang ya boro ke ka khubor ka pidon. Ya ki para samlala ni ki parlok ki ba pe lang yang ya kani ka por. Tau ka ngastunat ban juba kita hak du por ngomong au mene kidon bok kini kena menta hak di por ngim don career counseling menta la don career counseling mo wat la kata kidang don hi ki ba artatin ngan le ayu kidon ka qualification kila pas degree kila pas ka so kim tip man le ayu la da fim tip man le ayu ka ba ha join shy lut nadong shadong kejimu berkat kan shy ka met kan kot kan kia pin tip kamut yu India ni shong na ni ngi isi ki de kharmo da pila arung hato phensa su ba ngidi ka wait an kidang kham shai magi nginang yo jing shai na ki bon nangi wan chini pin pej manu manu ba sengkam ki ba sengkam la jong ba ki ba ka ba sai so kan kindi bi ki bala sa shabar ki bala tre shabar te ban shu sa ne kam ha be sakawe ngan ong byang ka ju ba la ra phim tip pin le ayu haching em join choi da ni kam Shipai mentali gil ami tang saus nemru te pinda join saus nem tang katu saus nemru pila su thu pila shlur layo shubun giji pila ka pisar ga bunji mentoy te pila shlur ru pila nur ru ban keren ni pila nang bat hindi pila nang bat paring pin sanang lot na dong sedong tu tang ta teng ong ka bahabe ba join nomor ba la pila ban join kom officer the fidon qualification fidon ka dangsha ka kerta join kom officer la refimla ta ka don be agnivir ka don habro alai bat army bat navy bat air force saus nem bile eto hadin kata pila ban sengkam la jong rolong hadin kata la rafim tip ki bala tip ban le yu ta ai kin chita ti ke ai ka jingmen toy bat ke ai ka benefits mo bengi yo na ki para Shipai menta ya ka bapi menshwa ka por bapi dang trainer ka hakam bat menta ka por bapi la Shong Thait pidon ki ik ta ki jaj benefits bapi yo
kebalong continue hi kedi kitu artli mo ka medical bat ka canteen facilities mo the what na banta kidong kijai karak mikir dan ru mo kaji mentoy kadon kat mikir dan ru te ngan syuong ta kawai kebalong kibun kibam te kata market jo lada way pas kasten ujon kam Shipai way pas kasten ujon gue kam lain no kam private mo para kam sarkar kan kehe do gotolop jong Shipai nganur banong kata para matric para 12 para graduate hauli rung Shipai uni win rung hawai kam sarkar ni win rung kam Shipai kehe do gotolop kam Shipai kehe do nama kibun ke allowance kam tam pindalit chapo field pindalit chapo ki border areas kabun bhag allowance publish bun sa te shwa pan ngin penkun kwa ban shim kani kala bat kabu ban ai khublei ya baro ki balai shim benta ha kani kapor naga jing ai tilut ka jing em ka jong phi ya ka rihi bat ka jat ben rihi berkawai kalong ka ka ba ngi kum ke jat ben riu ngimla ban siu keliang hen rei tang ban shuong khublei shibun bat ban kan mau buram mi phi bat ban ai ngu bat ban sngongu ye phi baro na kam ta baro ki veteran ki ba lalet bat kumju ki bala dangwan khublei shibun ya ka service ka jong phi but kumju ru ya ki perlok ki ba pet yang ya kan kapor aku aba penshim kapor kendiat ban puson kendiat ya ka jing em jong Shipai ba ki mat ki jing tenju ki jong ki baro but ngasngo ba ngidei ban ai burom ya ki om tang menta kasngi henry man la kasngi ha ka jing em ka jongi tat hadu bangina shem yang bat phi ha ka wai pat kapor bat ka wai pat ka program khublei shibuni phi baro